Ngapidyang sabha ya pi barok ki perlok ki bapeja kan ka video te se simpat ni peja ka report ka badai minta ka khat sau trek jaliu arjar arpho katkum ka jingya thu jong katanat badai peja ka koi ka khya habro kori India laong bakari India ka simpor kumba henrup sau singi banpoi syaka silak ngut ha ka jing syakta hauni coronavirus henroi hadin bakla dap arlak ka simpor tang shipho singi bahkan poi menta syaka lailak haka jing syakta hauni coronavirus haba ki briu menta ki bayo yakan ka jingpang coronavirus habro ka wei kari India kidon kumba lailak arpo hajar khandai spa arpo arngut kibla khatno khandai hajar shispa khandai pesan ngut kibakoj silak henrupo ar hajar laispa nyop khandai ngut kibdang don hapdeng ke jingsha sumar silak sop khandai hajar laispa sop prangut tika India mentakal awan haka kerdan ka basau habaya nujor bat ki wai kiri ki badon hakaleng jongka perthei tiki don kato kadni ki jela ki bla palat ya ka shipho hajangut haka jingsha kta hauni coronavirus bat kita ki jela ki longkom ni harum bawai kadika jela Maharashtra baro silak sau hajar sanspa henrup prangut kiba klatno lai hajar praspa lai pongut Tamil Nadu sapu ar hajar henruspa prapnyongut kiba laklat lai spa khandai punyau Delhi lai pupra hajar khandai spa sanpu prangut kibla klat shi hajar arspa nyapuwei Gujarat arpulai hajar lai puprangut kibla klat shi hajar sapa sapu prangut Uttar Pradesh khatlai hajar shispa khat prangut kibla klat laispa propsan Rajasthan khat ar hajar sauspa iwei kibla klat arspa prapu arngut West Bengal shipho hajar henruspa khandai pupra kibla klat sauspa henrupulai Madhya Pradesh shipho hajar henruspa sapwei kibla klat sauspa sapnyongut dihabangi phai shaki jala ki bahap hapo North East India ka jala Assam ka de ka waina ki jala ka bakyu state bah ha ka jing syakta hauni coronavirus at ka deru ka jala ka bapuntam na baro ki jala ki bahap hapo North East menta baro ki bayo yakani ka jingpang na po ka jala Assam kilong lai hajar khandai spangut kibla koj shi hajar praspa san kibla klat prangut bat kibrang don hapedeng ke jingsha sumar ar hajar prap sangut kentup ya arspa nyongut kibrang syok thamai henin kasngi tatkum ka jingyathu jong minister jong ka Assam Himanta Biswa Sharma habangi phai pach ka jala Meghalaya ka de ka wei na ki jala ka baduna tam ha ka jingsha kta hauni coronavirus na baro ki jala ki bahap hapo North East India katkum ka jingyathu jong chief minister Conrad K Sangma minta kasngi laong bala don shushu salangut kibla koi no nakan ka jingpang COVID-19 de ladangi khilang baro kibri kibla koi naka jala Meghalaya ki don arfan rungut ki wei ibla khat no bat ki basa menta hapadeng ka jingsha sumar ki don setang khat nyongut de katkum ka ni ka report kibri kibayo yakani ka jingpang COVID-19 habro kari India ka badai tang hapo ka arsau kenta ki don kemba khat wei hajar khandai spa arp khandai ngut kibla khatno laispa khatwei ngut diladangi khenya ka percentage habaro ka wei kari India kibri kibakoj kidon kemba sanpho point henru percent kibla khatno kidon tang ar point khandai percent bat kibadong don hapdeng ka jingsha sumar sau henru point san percent ditangkini ki khubor lada kwa bantip shu subscribe press ya untuk bell icon khnang ba phintip ladanga upload ya ke video ke bathmai khuble shibun